ki Runar ki bomsim latip kerteng kila rong shepo ka ying school jongka Umsning town Durbar secondary school Umsning proper A bat kila Thang Dusmon ki kamera class bat Pynjulor ki arkli ki kamera class jongka te ka school kate ke jingjia kala jia ha ka met jongka south re jemang ha ka por kharwi ba JAA ha ka ba te ki Runar kala yo ban rong shepo ka school bat le e ka te ka kam bat la suba ba te ki Runar kala rong na den jongka school na ba omsim la yu i ha ba pe ya ki arkli ki CCTV ki bala bu daga snong ha khamat jongka te ka gate school kane ke jingle Dusmon ki te ki Runar ki bomsim la itu kelawan ra e ke jing du nong ya ki khna school bat kumju ya ka school hi baro ka wei ha ka bana ka lengin nong panya kila ha ban pasange shwa ya ka school bat ai shuti na mar ka te ka Pynjulor na ka leng uba Angel Star Khonghat o chairman ka school managing committee uba deiru urang ba snong ka Umsning proper A ulong ba ka ne ka de ka jingle Dusmon da ki bri ki bomsham la itu da ka ba rung sepo ka kamera class bat Thang Dusmon ya ki kamera class ulaya thu ru ha ki sngi ki bala le kala don ka jing sha le Dusmon ya ka ne ka school Henry kim shim la shim khia na mar ka de ka badang re Henry ha ka ne ka jingjia kala kta e ka pule puthi jong ka school kumta kala lejbu no da ka e jahar ha Umsning police station ka kong BL nong light ka principal jong ka school kalong bag ne ka jingjia ka de ka jingle Dusmon ye ka pule puthi da ka bawan ban Thang ban Pynjulor ye ka school bat kala panrem jur ye ka jingle Dusmon ha ka ju ko por kala kantu ye kinong song snong bakin long ki bahusiar nang ne shakhman na ka leng ka SMC kala ai khoble ki bor pulit ka Umsning ki bala kloi ban sim khia ya ka ne ka kam da ka bawan ban mi ban jungo ya ka te ka school te ha ka ba ja jong ka ni ka school ti menin ha por ka ba westeng lane ka arduna ai te ladon ka jing klang jong ka ding ha ni ka school te shudon bok ba ladon laki nok song snong jong ni ka snong jongi ki ba ya ti ki lai i ya ka jing klang jong ta ka ding ti ki la pentip changi ka bor snong makum tahi ki nok song snong ba sa hane para marjan ba mangi lagi snong le mi wood banyami banya pelit ya kata gading tate nakaliang jongi empat don ke jing tips pang tu kita ki bale kini re nakaliang jongi pat ngila su bu no da ka FIR ha ka baide ba kani ka jingja kenang ba nakaliang kabor jong ka an kinwan kenang ba ila ban tip eno kita ki berus ni ki bala mut ban persang ban Thang ya kani ka school jongi ya mencua hidden ki jingja ki berit bangin mudur hadu kota tuntai nakaliang jongi nginda kwa hadu bangin ya cha ki bor jong kan ritang nakaliang jong ka mading komiti ni song ki muti ni sok mai program berber long mentai ya menta ka singi hi nakaliang jongi kum ka managing committee nilarai ba ngin ICT swa ya ki kena tak singi kang bangi yo ban repair ya ketika wa ladep ban ing plus nata bangila ban wara sai swa ki ben nomor ba ha ketika jinja ki ben ro ki ladon ki ba ing tikin dan ki kena school ki benom yo syong ki ben ki te hatin bangila perkat sani bah nakaliang ka komiti yang bayam ta sisi ai shutino ya ka school ta ka sini ka ba la sisi pat ni senang no ya ka school sisi pat ban ngadon hang ni khamat jong pi ban pen pau ya ka jing pen rem jor ka jonga lo ka ni jing ja mo blawan ja ka ni ka school ka jong ni klem poi perkat moi ka ni jing ja ni dangwan idang don hi ngi sem ka jong ni mo gidang perkat na ta ki kam ki bangin sale menta ka sini ka school ka jong ni re menemit kum bakat wish tengi e ke supoi kol na i president i jongi but ru na gini para no hikai gi basa hanya jan ba la pentip shanga marmar gani ke jinja mo nam shum lala ban poi ke to ko pon makal amit el asting sinya mo mute shu banwan ban mi hina yeng ru ti menem step ding lawan ban pet ye lawan ban jurep gani ke jaka ba sha thang na ni gani ke kelas ke bede ru ke kelas 9 ti susi mo ngadap ka mensim bujing susi ke jing khia mo ban pan pau shi pi ba kadon kum kani ke jing jakat ha kani ke jaka ba dei ru ka shlem jong ke jing start mo ke ban ai ke jing nang jing start ki khna mo ban ai ke puli ke puti menta ki bri ki wan kum ha kani ka rukam ban le kani ke school kam sung tanat te kam long ke bas mo tanat rem jor shai kani ki kind of act of violence or whatever they call it but ngalong nakaliang jong ai head mistress nga kento ken dia ki bri mo ye ki para marjan ki para shnong para thamo ba kin sova ban pet benia lem ya ke shnong ka thaw ke jungi ba kham tam e ka school bikin lem bishar lem kamtam eru bangila IT ya kani ka kam shathanat imin ka police department bikin le ek badon kam te nangli shakmat ke badon min sa pentep yupi